guys, welcome back to my YouTube channel niwankahadia. Tema ta kesini ngamut ban shet jingba bisha do besok bahaba ubasempil bah pe ya pek ngan penkrek nak ban shet nong kong ngala on shwai ga gas nang ta ngala bo khu ngala ai sa ko nang ta ai sa ka shini kat kum ga jing don kam nang ta pat saking bha hadin nang ta sa ap ha do bala khlui bha ko khnang ba ka shini kan toi nang ta saking bha onda la toi bha ka shini te la long ban pelip no ya ka gas hadin bangala deb ban pelip na gas phile yo iu ne umaida ngala bokat kum kajing don kam ngala ayo baking soda handa la deb ayo baking soda ngala mix bah hang ne nang ta ai sagane ka peleng nang ta pat sa mix bah ha do ba ya mix bah ne umaida ka peleng bat u baking soda jingjar bah ban mix na marba khamrit kane ka jingkhle te nang ta phile yo i ngala ai ka to ko chini ko sini day ban ai khendiat nang ta sa khle nang ta sa ap mo kumno ulang la pat biang sa ai biang ko khendiat kum to kum ba phi yo i ngala ai khendiat shwa nang ta ngala mix bha hang ne hadim bala de mix ngala ai ka ne ka refine mo khendiat khnang ban lai ban dam bit nang ta anda la de ban ai ka to ka refine nang ta sa khle biang ti ha do ba one u maida on la kumnongan on phu bha te ban hap ban khnian kumne tani ga jing thai ban khnian yo ne mai da te ngam la sho ban batai tang na mar ba kwa ban bam ban se hap hi keng ban shet na mar ba kwa ban ya bam ngala de ban khnian nang ta ngan ap shiphang hang ne khnang ba on phu bha on ne o mai da ula long ma te ngala sedang ban khniat ban punong dong kumne khnang ba kham kloi bat kham suk hiro te phila ma ban ai ha kono ki disang ba phikwa ya one o jing bam banga shen te nga khlami tho ipi dai na do bas dang video ka e ka karteng one o jing bam ka karteng one o jing bam o dei o ata peleng ma daga krin jong ngi sai khot o ata peleng tamano ba jo malen bha ban shet yo ne o ata peleng te snya bha ya comment ma deinam deina kumba shet manga namar bangi ya bun em tinga khle khambun anda ngala khle khambun ro nga thai namar ba dep shu langta ngala on biang e ka gas ngala tiwi ni ka kharai ngala ai ka phnyang shi bun bha hadin ba ngala de ba ban ai ka ni phnyang nga ba hap ban ap ha do ba khlui bha ka phnyang kumba phila yo i ngala sedang ban ai no unu ata peleng ha ka phnyang hadin bangala de ban bu ha ka ne khrai ha ka ne phnyang nang ta hap ban ap shiphang nang ta anda phila yo i phila ching ka color kum to la long brow te la long ma ban saking ban phi kum to khnang ban lai ban ing khong te pe ngala sedang ban king no ban phi shiphang hap ban phi khnang ban lai ban ing khong te ka ding ro hang ne phi hap ban ai ko low flame long ban ai ka high flame na mar bala ai ka high flame te ula ing khong mo te kham slam ha ban shet na mar ba ha ban ai ka low flame hang ne shiphang ha ban king te yang in ya ap mo la no long ban ra no yo ne u ata pelang pe phio i ka kala ro kala ching i bang ro la i bang bha te ola long hi ban ra no yo ne o ata peleng na mar ba ngala thang an bha la sa bha ka mesin ban di sha no tang ba hap ban ra shwa nang ta sa ap ba ha do ba ula pcha te ubang bha ban bam la da phi bam kum ne hadin bala de ra te udwan hi ka jing sma moi da khandiat ani ngam la shu ban ap ale ya wan ya di sha lang bat nga na mar bala jut phalat ka jing thanganวันเนาะกลอยพีอีงาละดีแอมบัดกิโคนเตยวันลังเนาะมอบัดพีแตงมอบัดเนียดิชาลังบัดงี้ขนางบางี้คำยาสเงวชงายมอเปกิโคนรุกิละยาบามบาละอีหุ่นบากำเซนงาเป็นอีพีโอเนบางาละอากาศอาร์เลียงนามารบาอุลองสมูทบาบัดอุบังฮิโรตั้งกลมเลยมอวิดีโอจังงามาตากสงี้เตสเงวพากิปรลอกมอกิบาละกระชานพาดังใหญ่กระชานชุกิปรลอกเป็นปัดเด็กกระชานโรสเงวพาเสียไอโนกระจิงกระชานดอนบอกบาพินดอนกับเม็ดกับพาดกับบกอยบักยะข้ามตำหากกะไมกะกะจีมอกบดอนกามฮะเต
Ti tangkum ta. Bye. Ngir siya next video.